Hello paralok, la wan. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai kaba ba la pynïaid da i Bah K Nongkynrih sha ka jingkieng ïong Kyrdemkhla. Ka tarik ka long 1 tarik bnai ba 10, 2023. Ka por khwai ka long ha ka por 10 baje haduh 1 baje shiteng. Yn ai khwai tang kawei ka pung. Ka dur tiket ka long 700 tyngka shi tiket. Kata shi ryngwiang uwei u khwai. Uba nyngkong un ïoh rah ïa ka buskit kaba 1 lak tyngka, uba ar 30,000 tyngka, ba lai 10,000, ba saw 5,000, bad nangta ki concession kin long, ba nyngkong 2,000, ba ar 2,000, ba lai 2,000, ba saw 2,000, ba san 2,000, ba hynriew 2,000, ba hynñiew 2,000, ba phra 2,000, ba khyndai 2,000, bad ba 10 2,000. Te yn don ruh ka lucky draw ha kane ka sngi. Te yn theh dohkha thymmai 2 kwintal ha ka 25 tarik bnai ba khyndai, 2023 ha ka por mynstep. Yn ym shim jingthew ïa ka dohkha silver cup ne kha heh khlieh. Ba lai, yn ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ka por ban rung shapung ka long naduh ka por 5 baje mynstep ha ka 1 tarik bnai ba 10, 2023, kata kaba dei hi ka sngi khwai. Te shisien ba la dap prize ki rawan kim dei shuh ban pynthut ïa ka jingkhwai dohkha, ka jingkhwai dohkha ka jait beit. Te phi lah ban phone ruh ha kine ki number: 8837437228. Bad 8731062721. Te khublei shibun paralok, rawan paralok.